yu Giêsu balaya jeng kerdo jong aban pendam unong ya lam rumah uhi ban lam ya nga shaneng shakli ulong kum uni hengin shem lawat shalom lawat shatem ulok ban yai ne kat ba em ha shi tom baro ban hakem jing ut ka min siem ei ban snap ha ki jing khus lai ei ban rap ha jin jar ba ei ban snolem kum uni lok ba nga la shem ulong kum uni hey ngin shem lawat shalom lawat shatem ulok ban yai ne kat ba em ha shi tom baro ban hakem ngâu pa ya ungan shakri kan bala ki nong shun la ki ker sau dong yu trai jong a kim la bin mong ulong kum uni hey ngin shem lawat shalom lawat shatem ulok ban yai ne kat ba em ha shi tom baro ban hakem yu Giêsu balaya jeng kerdo jong aban pendam unong ya lam rumah uhi ban lam ya nga shaneng shakli ulong kum uni hengin shem lawat shalom lawat shatem ulok ban yai ne kat ba em ha shi tom baro ban hakem jing ut ka min siem ei ban snap ha ki jing khus lai ei ban rap ha jin jar ba ei ban snolem kum uni lok ba nga la shem
nè